Hadien bola ja na la yeng ha ka khat nyaw tarik rumpang ba ka jingwat ki kmi ki kpa la lap ya kamet ya bu Heprit shipo Snem karta na Kper ki para Marjan ha ka janmiet jonga khat pra tarik rumpang arja arpusau ha ringkat ka jing Suba jor bola Shah le Dusmon. Uniu Heprit udai badang pule ka kelas 2 ha Lor Presbyterian LP School baru udai na kasnong tangar ka bahab ha patar khama police station Haribhoi district. Habai kran mat kupa jong nung Heprit uba sensha lang nong henda ulai thu bakadan ke jing Subai ke balet Dusmon wat la kam long ban kedau bed da kabe thu bala IT sheki bor pulet ban le ek badon kam nadu kesngi balap e kamet yap u Heprit ukpa ula ong bau ang not bagi bor ka an kin le da ka bating e yakiriu trangsnam te ngilap stang bala dep yap te ngin le kumno ban batai kata menno philapat e kamet jungi ngilap menen siblei por new boji na e philap ngilap han e jan Kper hi jan Kper yin Kper hak Kper jan Kper Kper kata Kper kadi ba Marjan yin bat fisiana kuno ho kade Marjan yin hi te tharai haswa ba insha penyap komta ilaja asana yin na kuno ba ho ilaja nadu sngi sajai ija komtu phila e plong ka jingwa dei la yawat hi tharai ka rukom sha penyap jong i kadi da kumno tharai ba ka kum ka jing i ka jong phi basu antat ma phi te ka jing i jonga te kalong kumni ka ba Shah Dusmon hi direct hatu ki judon ki ba phi ju ya thut ba no judon dei tengah le ngade unong bela ngan yethut bat no kan asu bela no sngi kumtu mo te ngan yethut bat no ngawan lamiet ngalik jang step ndrubuje ngalami new buje ngalawan te direct sayeng ngan yethut bat no kan ini ikon iba klan iba sha penyap jong phi ide iba kat no ini iba saw por kat no baje philap ba e ka ma jong ni por new buje jan met nam stem jan met hatin ka tu ba philap e ka ma jong i ka e pat na kaleng jong phi sia ba phila ele pat la phi ra shaki hospital ne komno ne phira be shiyeng ne ngila phone ya ki police te napo patar khma te napo patar khma pat kira sa nopo sa hospital nopo civil te na civil hakamenin kasngi hi tengiwan sen nila yo ka postmortem tengiwan siyeng ni pendep no menen hi ka jing le niam le rukom tang kata hi raiba phi don ka jing Suba yano reno iman bale ekani ka kam kadon hi tang ba ngimda mo kata phila so thu hi te kadon tang ba kumta ban suthara direct kamlong hi re kamlong ka dei mo te phila so thu te tang kata hi ngong te hatu na kaleng ka jong phi pat phi kwa na em pat la ka don em pa ka jing kwa ka jong phi ba phin wat be kita ki brio leng ba bor pulet mi leng thang ban yo ban wat ya kita te hatu phi labu da ka jing ujor e siki pulet ban thwet ikum ni labu te ka mot ki kidang pelong be ka jing thwet iken adum ta